dalang ba ka gol ka ba nadin ka gol ka ba itanat pha Kruit sendon Gonzalo Garcia da ka hat-trick nakabenta ka Real Madrid akaba wat Kylian Mbappe ru ula jing yero shisha iya ka tei ka gol but kun no ka Liverpool ha ka jing khai aka jing kai Premier League kum juru ka Manchester United tengap dang so bhai phi ki parlok shakane ka channel lada pisingo tanat iki kubor sport wat klet ban subscribe like bat sa share ya ka video te hoy perlok ka wena yi jing kai ka ba itanat pha kata ka jing kai Premier League ap deng ka Fulham persya ya ka Liverpool namar bakane ka jing kai ka lukur ha ka jing kai kata ru ha ka last minute bana ka liang jong ka Liverpool kala perkhat bakan yora lai point andri tang hadin lai minute ka Fulham kala la ban pen ya kai ya ka te ka jing kai bat kut no ka Manchester United ha ka jing kai haka jing kun persya jong kaya kalit lang ba wel we cool but habang ipai pot haka we ka jing la kai kata haka jing la kai la liga hap den ka Real Madrid persya i ka Real Betis ka Real Madrid kala la ban pelim kaput iya ka Real Betis da ka bakala la ban tep hadu san la we cool but haka ne ka jing la kai da ka jing absen jong Kylian Mbappe lami sendon da uwe na player jong ka Real Madrid hi ubami naka academy jongka kata Gonzalo Garcia uliyo ban Kruit iya ka hat-trick kaba itanat pha da kaba uliyo ban tep iya ki gol kiba itanat pha kamtam ya ka gol kaba lai jungu uliyo ban tep dadin kaba wat Kylian Mbappe ru ubayeng nastan ul ajing yero ya u kumta da kane ka jingjob san lewe gol kaba liyo ban Kruit hat-trick da Gonzalo Garcia lai tali kaweno Asensio bat kaweno Fran Garcia ka Real Madrid kadang don hi hak kerdan ka ba da ka ba kalebut na din jong ka Barcelona satang so point